Haswa bangin say kendu ia kesengi Good Friday setang kendak sengi. Ngai kwa ban pengen mau hakane ke video ya unong dro ya kadur kat armut ke senran baru jisu haka kamera ke bahaneng. Haka bala ai kerteng ya kane kadur da kata lots super. Bat kala kalalong kadur ke badan nam bat kanam jongka kam lipshu adu menta. Bon ki ying Kristan ki bawa ikane kadur lah haki ying kisam haki kamera syongkai. Bat udai une uju unong dro ya kene kadur kat armut senran ubat dro ya ka wei ka riu dan buram ka badai ka lok jong unong khayi ka bakerteng ka monolisa. Bat ka kerteng jong une unong dro dur le se phila ban kepha udai unong dro dur bapau nam tam ka perthai ka bakanam jong u kam lipshu bat menta ka kerteng jong u galong Leonardo da Vinci. Tindiat apa pai sha u lingkwat Lakha ya Leonardo da Vinci hak senam kat saus pak san pulai hak away kan nong rit ka bakerteng ka Vinci ka bahap apo kan nong ba Florence jongkari France. Nadu bau dangrit udan ya ka sab ban rodur drodar bat ula pentebit ru ya kene ka kamdro ka jong u hapo ka jinghikai u Andrea del Verrocchio bat kumno pat Leonardo da Vinci upoidro ya kene ka dur kat arngut ki senran berujisu hakamra ka bahaneng. Kakana lengkot ke ongkum ni, day nakaway ka balang ka bakerteng ka Santa Maria delle Grani, ka balapa bandro ya ya gani kadur. Bat ya gani kadur lapa bandro hakaway ngi kenro jong ka ying mane Santa Maria delle Grani. Kalong ka jingtray ka ba Leonardo ula tray ni hadu kata-kata. Na ka benta kani ka jingtray laong ba ula set ilade haki kamera red. Hakaba unyo ban perkat bat duriap man la kasngi. Bunsin haba open let jingmut bhai kene ka kam. Laong uklet wadia ka bam ka diru. Bat na ka benta ka dur jong ki senran baro laong. Kat kum ka jingya tu ka jong u ka ba ue tam bandro ka de ka dur ka jong u Judas. Tang ya ka dur ka jong Judas daki benai u hab ban penut por. Namar ka syam jing kumno ban penwan ya ka dur ka jong u. Kumta ke jingsyam jing ke jong Leonardo da Vinci bandro yu Judas. Kala penlong yu ban lech ki jaka syong ki riu dakat bat ki riu runar kum ki kinjap patok. Ban yo ya ke dur jong ubriu ban yadai ber Judas. Bat kene ke jing slam kalong halor kata. Bat laong ru kala syempor slam yu ban pendap ya kene ke jing tray. Hadu bekir rang ba niam kila tnum bat ujar yu namar bakala slam syabab palat pun. Henry kalong perkabas ngau kemen bersengau tenat endah ba ula dap kala long ke jingtrai kabakat ke jingtrai shisha ha kabakan ne kedur kala don ya katakan nam kabakrau nadu kispa senam kitai ke ba ula dro hadu menta kene kedur kadang berkadang sa kanam bat baro ki babon kidang penden kami kene kedur bat bonru ki bawa agi yenggisam haki jaka ki bapher kene kalong ka jing itu balengkwat syapang ka jing ber ka jing syam ka jong Leonardo da Vinci unong dro dur bapau nam tam ka perthai nadu hendai hadu menta ubla dro shibon ki dur ki blasa jingkan mau haka kam ka jing trai ka jong kublai shibon.